Kane ka jingirwai na kito kimen kmi ki bashu dombe klem daw. Kentei ngan shu ai advice ya pi kumne sing bawa ju yalang samla bat ki nangorwai. Lada pi dom ru shachna jingirwai. Lada pi it ru palat ru shachna jingirwai. Da pi pan break up ru shachna jingirwai. Best wan pangin ai jingkirshan be para nongwat pen uslate. Ngasngep tenat shisha hi jingirwai iwan pate. 100% thank you shaprang but dang pmi shu ki jingirwai. God bless you always ba wan pa. Best jingirwai jong pi men shwate wat jupnatan utlit yo kalak ya kubong men tapat wat dom ba I ale hajan junga fisneng ru kata he fi am sim ru kata he ngasngep tanat ba sho jingmut ba kentin ru babang shisha pilang shisha briu bala ai sap kerbang blei jing ya itanat kini arngot be ya hab ha jing iskuin te bro arngot men kme iwan bhate jing le dom te halaga bhabriu shu iskuin be hi ngasngep tanat palat jingirwai jong pi wan ba nga repeat arsin lai sin namar nga skuin palan men kmi jong pi wan pa nang ya ikiu shaprang dagi kren ben sakat no ru dangla hi uba wan pa 100% best singer and dancer Hari Kasi big fan wan pa bhai I really like your song jing bhabriu trust la palat nang kiu shaprang jing skuin tela tap bale dom skuin yakin ne bro arngon oh wow don content show ban ong Henry kat banang mi jing rajung wan pa ngasngep tanat palan nakit bak riang ga tim khamtam yaw nong rai batbet bu nang yai pen mi shu bat kit bak nabda katpang bak phin koi phin kya pha waju terbum than yo kli kloi balip kirong men kme it manga wat la u plai jing rai teng ki jing rai pat bes tangi big fan jung wan pa lai ne blap be mo best jing rai ru bat ak ru nang pha best style pha samla wan pha best pha jing rai ba wan pha wo ani jing best jrong comment kme jong pi wan pha sa ka bha breu best palat sap mi shu ma wan pha fun here lano ken ngan yo samla lem kuma ine tractors ba pha breu ba jing skun fire dangam sngew jing rai wan pha la du wan pha na baro ro tang ka wat kleu ho bro tam lin ya ka ben te shisin khamtam ya u blei itikpa ba ngi ngin khen jinga keep it up khan takiban la donmen kmi kisngap ikene jingirwai we liur tenang ba ule nagane jingirwai te lamne perlok kubleshbun